Hadien ka jingshah tuh noh ka kali Tourist Espresso kaba dei ka rong rupa ne silver, kaba la long trai da u Bah Full Mark Star Kharsau Lyngdoh, kaba don u number ML 05 AE 7933 ha ka miet jong ka 22 tarik Naitung 2025 na Rilang, kaba hap hapoh ka Ranikor Civil Subdivision. Ki pulit jong ka Rongara Police Station bad CI Baghmara ki la ïoh ban bat noh ïa kane ka kali bad arngut ki briew ki la shah kem. Katkum ki khubor ba la ïoh lum na u Superintendent ki pulit ka South West Khasi Hills u Bah B Jyrwa, u la ïathuh ba ha ka janmiet jong ka 24 tarik u Naitung 2025 da ka jingïarap ki pulit jong ka thanat Rongara bad ka CI Baghmara la lap ïa kane ka kali na Rongara ha South Garo Hills bad la ïoh ban kem ïa arngut ki briew kiba shong ha ka. Kine kiba shah kem ki kynthup ïa u Ardison R Marak, 25 snem ka rta, na Bagli, bad u Raning D Shira, 25 snem ka rta, na Mawpyllun, South West Khasi Hills.